Kri ka bar jong kani ka singi niyo ban sambyang ya kani ka jo ka kubor chapi ki bangai but ngalai humwok si benai menswa ya pi ba pen pulih kitab Leviticus kadang ko na preng jopi pelai pulih kitab Leviticus ke namda jong pi ki bala pulih pisung thu hodo kano kani ka kitab kolong ka ba ban ken mau ka ba ban ken mau ya ki badan haka đây cái đây cái way ni kitab cái ba ki khun Hebrew ki khun Israel ken hapan puli sapang jongan di kitab maka keren sibon bah bedai bat ki jing ai jing knya shaublai bat ki way pat ki rukom le ki rukom practice ki jongki ka ba prung hado ka jinget nyam bat hado ka culture jong ki jiu te nang apna jong apa jong pi tin jublai ro ka don di ai ban keren lingba kan ka kitab kabalong ka kitab kabalai jong ka testament kabrim kadang hap hi ha ka kitab hukum but kadi ka kitab Leviticus kadi ka kitab ha ka ba um, latho hidong Moses kumba latho ka kitab Genesis ki kitab Exodus ba latho roi kadi ka kitab sha ki lang Israel da ka ba laai ublay ka hukum uh, haki lingba jong u e sai sen pat ni ple jemut ya ka benta ka sedang jong ka kitab Leviticus menta ka singi bat nya lapia haki saut lagi sermon jong ka kitab Leviticus menta ka si ngan keren ka wei adeng kata ngan keren sa arli pat ki ba lapia ada keren nong bat ka bakado pat keren sipang ka kumnung ya i yau Jesus Christ ha ka kitab ukris ha ka kitab Leviticus di Singapore tengnya bu jing duai na ka jing yarap ke jong musim jong trai na ka jong apa jong pi ban suthu ya ka jing jeliu jong ka ting jong blai ha ka rukom ka bang ila ban em ru ha ka jim jongi atrai ha ka jing yalam jong musim jong me ngai tim ta Singapore ya kai ke bami kwa ban kren apa deng jongi limba ka tien ke jome limba ka kitab Leviticus ka bala tho na ki hajar hajar senem mensua bat shangi menta ke ba em ha gani ka peteng bat nganget baka tin jome ka keren na mensua ka keren menta bat ka keren ru ki por ke ban sawan namar ka dei ka mane bam jukut ka tin jome ki kotrai ka ba me ong la ka khindau la ka beneng ka le no hari ka tin jome ka ne bam jukut trai men ka khu hani ka por sai sen pat ya ka jing pla ya ka jing pla jumut Jupusan jangi ru lang ba pediang hon hakmat ka khet kuburam ko jome teng jong jisungi duai amen ka kitab Leviticus jong ka testament ka berem ngila ban su sim kulum bet ya ka keteng jong ka jong ka sermon baro ko bay na kitab Leviticus ngila ngila ban sinasibun bagi sermon tang na kani ka kitab andai dapi ngila ban wan ra pat ha ka rukom bolong tang ko bay ka bolong ha kani ka rukom ka jing pen kentang khuj da ki jing kenya ba ka jing pen per no ka jing pen kentang khuj da ki jing kenya ba ki jing pen per no ha ka tien English kong kumne sanctification through sacrifice and separation through sacrifice and separation de ka jing pen kentang sha ka jing em jong ka jing long khuj ka ba la ai da ki jing kenya bat ka jing pen per no ka umut ba ki kon Israel ban pen kentang khuj ya ka jing long jing em jong ki ai ka jing kenya so blai ba kata ke jing kenya ke de ba pen per no ye ki kum kata ki pai lang bala jet do blai ki pai lang bala itu do blai bat ki jaj ben rew ke jong blai e kani ka de ka ju ka jing tu kani ka ju he ka jing mut ka bala rangi sim ka jing mut ka ba ka jam sim ka jing mut kum kinong buat ke jong kresru kan mau yang apa de pi blai la khot la pen kentang la saj khoj ni long ki ba khoj bat ling ba ka jing kenya ka jong jisu halon jong ka ding phna u pen long yang apa de pi ki ba ngin per no ngenom pen seriam ringkat ada dia bat kani ka bertai ka jing temu jong kani ka kitab kolong ba khanang ba utrai unia ya lang bat ki pai lang ki badai ki jongu ublai ba unia ringkat ba ka jat berneu ko jongu u ai da ki lenti ka jongu bagi de ban ya
beri kemla banyak hala ke jong kamon ban ong pat banyak lang badu blai hare bakin ya bau blai ken ha banyak ha ke principles ke jong blai ha ki nongrim ke jong blai Moses wa tho e kadi kitab men bau layo e hukum nau blai haulum Sinai bat kani kala ja ha saudong jong ulum Sinai ha ka wai kun sel ki up kemang banyo sngau ya ka e bau blai Quran ning bau Moses sha ki pai lang ke jongu te benta pedeng jong kani ke kitab kalong keren be hang ka jinglong khoj ane ke jing pin kerpang jong kita ke bau blai lakhot ya ki ke jinglong khoj ba ke jing pin kerpang nanti ke jing pin kerpang mat kem ya dai ban long kumju kemui pat ki jat beliau ki bah kata kapor hid khot ki bah khamat jong kani ke kitab kalong kitab Leviticus nong khat bai khot ba sau pusau ba sau pusan bat la yai banru ha kal nong khat kendai kat khot ba ar le nong ba pho kat khot ban nyo bat kat khot ba pen riau ha ka bau blai ong kum ne yai ong kum ne ngalong utrai ublai jong phi bat kum ta phi dei ban ri khoj yala de ngalong utrai bau blai jong phi kum ta phi dei ban ri khoj yala de namar nga ngalong uba khoj ngalong utrai ubalai alam no e phi na Egypt khanang bangan long ublai jong phi phi dei ban long ki ba khoj namar ngalong uba khoj phi dei ban long uba khoj namar ngalong uba khoj ublai long uba khoj phi dei ban long ki ba khoj ong ka tien ka jong blai te artli ke jingpia ya ke ba kini kide ha ka sermon ke ban ke ba ar ba ka balai ke ban ngan sakren na kal nong ke ban kong hadu sipau karu kom ban mani yu blai ling ba ke jingknya ba per na kal nong ban kong hadu sipau kini ki lenong ka keren span ki rukom ban mani yu blai ling ba ke jingknya ba per ha kini ki lenong ya ki batai span ki jingknya ki jingmani yu blai ba khoj ban scam ke jingide ba du blai ban lech pau hakmat jong blai kumno ki dei ban lech ban pau hakmat jong blai ki ling do kumno ki dei ban lech ban pau hakmat jong blai kemat ha lech hakmat jong blai ka ei ka bagi dan kam ban le ka ei ka bagi dan kam ban pin kre ha bagi lech ban ni kundo yo blai ha bagi lech ban ni kundo bo blai ka ei bagi dan kam ban pin kre kem la ban lech kundo tang wa shu lech kundo re ke ha ban pin kre te ka ni lahi kai ha ki ri nong ban kong ha do ba shipau kalong ke jorong ba abang isu wanra hakurkom ke balengkot kenang ba ngin sutenak ban puli kani kitab Leviticus ha kata hakurkom nakil nong ke bakat we do apnyo pat komnu ban yat bat ublai ka jing em ka ba pene pher no ikwe ublai wa shwai ki nong rem dai komnu ban mani na ka jing mani kami ha ka jing yat bat ublai ha ka jing em pat komut na ka theory bagi beri kimani ublai kumno pat kinne praktikal lah ka bayde bakata ka jimani juki kata kemut kata ka de ka benta ka baar jong ka jing phia ka ki bak kentup ki lenong ke bakat we do apnyo kumno banya bat ublai bat ka jing em ka ba pen ye pher no na ki wei ka bom pen ceriem bat ka perthai bat ka perthai ani ki beri ka bom tip ublai ha ka por saudong jong ke dat benri Israel ka bamut ru ka jing long khoi ne ka jing pen kerpang ilakran ha kini ke lenong maka kata ka ban bahas pang ka jing penyeper ka jing yai baru blai ka jing yai bedeng ni ka jing ai ne ha ka jing dei baru blai bat ka jing pen sobha yau blai ka jing pen sobha yau blai ye kini ke benta ngan sakren ha ki por ke ban sawan ye ka ne ka ktien bakhoj ha ka ktien Hebrew kini ktien Kadesh Kodesh Gadosh kedai ka pau ka ma hado shis pa sin ha ka ni ka kitab ka bomut ba kalong ka badan kam ba ka don kam ha ya kita kiba mani ublai ban em ka jim ka bakhoj ka don kam bai kun ki Israel bakin bakin em ka jingem ka bakhoj ha ka jim ka dongki la yai ban bon sin kadi ka ktien bakhoj kamut ka jing penya khlat kamut habau blai ujiet ko penya khlat no na ki wei pat ki bam sem la jien ara bat ki de man pen pher habal ajiet ko malaya pher dai dan syu kim long syu kum jo nadam dai tang kom ta ni ngam ban pen kerpang ro ko bau blai long ko ba kerpang bamla bai nu jo ro blai jong ki Israel bat no ba doru ha ka bau long men am yo ki wei ki blai na lo janga ki breu ki ba mani yo tau blai ru ki de man pen kerpang no ela de ba kim dai ban pen long kum ju kom ba ka pertai ka long kani tien bang ye long long kum ba ki wei ki long kam dai ka tien ka ba biang dai ka bang hap an ye pher no na ka pertai ki kristan ki de ban punya pher no la de na kita ki bam dai kita ki bam tip ani ki bam ngai ani ki bam long kristan ha ki babun ki liang
Te karukom perkat jongi, karukom le jongi, karukom em jongi, kam de ban long kum ba kalong ka pathai, hari kam de ban persriam ku ba ka pathai ka kalong, hari ka de ban pen per no, kum ba lakaran ru ha ka sti sik nong room nong kata dai ka mangitip ba hidan kam ban pen kaladur no ela die. Ka kitab lebih dikas ka de ka kitab ka ban kong na ki kitab baju puli de ki khon jong ki Hebrew, ki khon Israel, ki ju hikai ki khon ya ka ni ka kitab kum ka we ni kitab ka ban kong ba ki dan kam ban puli. Pen ban ka de ka we ni ki kitab baju puli khat do. Ne ki bam jukam da puli da mangi ki Kristan. Namar ba ngomong ong de ka de bun bhagi jinat ki janat ka batai benia bhag bhagi jiknya ba teng teng kan dong kini so dan kam nam ta jongi na mangi mle su kini ngem dan su kini dai so da dai so da dan kam kini bro khoi tak dau yum jukam puli bat langi puli de ke dan ka poro ma ka ba long thach no pi ma ki long kumju so ma ki long kumju si kumju te berkat ma ke la tho da ki bon hajar senam men shwa bat ki balale bala practice dengan ni jai Israel de ki kun Israel hado kata ma hado kata pat kadang keren yangi hado ki ding si bom ta wa da preng jong ki jiu ki bom ju puli shu kini kitab lo kemda la ban su tho sepang ka rukom le ki bombat shu ya ka dustur ke riti ani ke niam jong ki jiu hado ki por ki bom shwa te kini ka kitab penban kidan ki kenuan Kristan dai ki ba iet mai ka ni ki kitab Leviticus kum kabalang 70 Adventist nai apale jubat pai kini ki jingi kai na ki kitab Leviticus kham tam sipang ga jingim jong ga jingim ko bkhoi ki simpat na ka liang jong bong ka hygiene ma ka bolong dai mahani ka kitab keren sepang ke ki jing bam bkhoi ke jing bam khoi ke ma kinu ki marat bala ban bam kinu ki marat bam la ban bam kinu ki do kha balong ban bam kinu ki do kha bam long ban bam bat ka jing im khoi ba ro ka keren phas pang ka jing bong ka jing long khoi ha ka ba sabaru mdai tang ha ka jing long jing im ka ba ka jam sim nama ka dau don ki ba don ru ki ba ong ba nak ni kitab Leviticus ka ai sibon ba ka ji kai pang ka jing long jing im ka ba khoi mdai tang sa po jong ka sim jogi dai pat sabaru ka umot ba ki we ba phibut yu kresi ka mot long ru ki bre ki ba le khoi baru hai la long ki bre ba le khoi la ban lai si bun ki jing pang ki sistem ta ka dau so ong ba mbit ban bam ka snam mbit ban bam do sniang ba dar ter dai rong sei poi kita ki benta bat ki pa ki benta ro la keren benia ba ha ka kitab Leviticus Nrei ki jing tho akates men tamai ki kedau hadu ko ba sao pho sien sapang ka di ka kitab kum ta kalong kabaran kam man puli ka dai kamut ba akates men tamai pat kam lendet sapang ka ni ka kitab Leviticus parangi persyang ban lekyar sapang ka ni kitab ban puli dai kan mau akates men tamai keren sapang ka ni ka kitab ro ko mut ba kalong kabaran kam nam ta jong iru bangin tip bangin sutu kai ke badan ni kitab nomor baro hi ke betho na kates men brim ki long ka serngeu ya cái ban sawan này có cái đâu về cha uji sukses của bang Isakri thì ha cái này kitab i ba nado bau blai la ong yo Moses baut Aaron bakin sna kente kata banakal ke yeng jan ka balong sipor men bakilami no nagari Egypt bandai cha kari kanan la te kata banakal ngilai pulis pangkada banakal baki ke badan hapo jongka bat baro dai i aje kai bau blai ba khoj Udah ulai bakwa banyak do bat kibrio kibam khoj ini kibrio kibapop đấy ulai đây adu kata ka jing perkat jong blai sapang jong kibrio ka bau la jet sapang ka jing i jong u yau brio yau bau la thau ba lingba uni brio blai ba balai blai kwa ban tuklar be ka jing jong brio blai kwa ban dan be bat kibrio damar balai mau i jangi hado kata nama kata uthau kalat kalenti Komno bo unya ba kani kajat beriu kham tam ya ka bau bleu la dan lupa ha ka jing bot prat jongu ba ling ba kata kajat beriu on son ra ya ka jing penim ka ba biang ka ba janai tam ka ba ling ba uji sukses ma kata ling ba kani ka jing trekam jong ublai ha ka jing betha ya Moses ban thau ya kata banakal ka ai ji kai yang ni ba ublai long ba khoj pen ban kiar nai ki beriu ki ba pop uja dengan kan bat ki Pada ublay ay kajing betha ka bakarpang yung Moses kumno ba kiday ban im ha kajing dan kat ublay ba khuat kumno ba kiday ban im rabor ha kajing dan kat jong ublay bat kumbak nai pau nak sispa ha ka ni ka kita kai thu ya kajing betha jong ublay ubla keren ha Moses ublay rabor ukren lingba ki nongelam
sya ki pai lang boleh ju kham kran direct sya ki pai ba kre ukran ujiet ki no alam baling ba jong ki ukran bau ai ke kubor ki mo boleh punan kami ki beriau na do men shwa bandong ki atiar ke jongu nam da ban pendep ya ka jing temu ke jongu te kini ki jing betha kem dai bat ngi kem dai kini ki jing kenya bi pet kita lebih dekat sai people le pen syam ba kim da dan ji dai bat ke jim jongi pen ban ki dai ki nongrem yengi bangila ban yo e jing kai umno bangi dai ban em ha ka jing don rekat ublai namangi si ong be bro dai ba da ka jing don rekat jong blai ngalong kum ni ngabang long ublai udan rengkat bagi jim jonga ublai ya rengkat bagi jim jonga lemda don ublai lemda dai na ublai ma nganam im syo menta dai lemda dai ublai ai bor nganam long kum ni bangalong menta dai kita amar khaj kebut ba ni im ha kata ka jing don rengkat ka jong ublai bat ka kitab Leviticus ka pen kenmau yang aba piru ba ki don ki nongrim ke ublai ai nam ta jongi kum no bangin yan ha ka jing don rengkat ke jong ublai kum no bangin itu ba ublai ya rengkat ban ni man la ka si kum bau ya ni baga ni kejat ben riau te kumbang ilayo i baha ka jingtai ya kata manakal ka don sibun kador kadar ka bakadau bet syau Jesus Christ sibun kador kadar ka bakadau bet syau Jesus Christ ublai Jehova ula pelaj ya ki Israel naga jinglong merau hadin ke pelaj jong u naga jinglong merau kumba san posngi hadin san posngi bang yang hadin san posngi kata kemut ka Pentecost sa katuk ani tayo kan don ka Pentecost Sunday dai ka adin joga jingsa na pra ka jong Jisu san pos ni singi den kata kila pai haulum sinai ublai ai pa de hukum haki but kabumut ba ngim ngim sin nginem yo jik pedem tang da ka hukum tang da ka hukum handai da ka jing ko ngoi ka hukum ka dai ka bami na ka jik pedem bau trai la hengi kan mau mangya mangau pi kum ki bangai dai ngi yo jik pedem dai da ka ba ko ngoi hukum handai ngi yo jik pedem da ka bau belai la pedem shwai ngi ha ko ban da la ngi le ki kam ba bam dai na mar ba ngan sayo jik pedem ha ko ka si handai belai la da pedem shwai ngi bar ka jing ko ngoi ya ka hukum ka dai ka bami na ka do nuot jongi kata kamut haganul kam ngla banong ba kan mau ublai la pen em shwai nga ba phi ngi sale ki kam tu ba ga jongi mdai bangi le shwa ki kam ba bangen yo e ga jing penem maka ji su tu ki breu bo bo na prai ka long ba ngan le sibon ma ki kam ba ngan sakri ki breu tami tu tiet bang rang sakri ki breu long ba sakri ublai dai ki bi kita kintien kamut ma bang sakri ki breu along ba sakri ublai ni pang ni pang ni mdai bang kom ta ngi bang bang sakri ublai dei na mar ba la pen em yang dai nama bola pen em yang membuka jing syakri ke jing le ki kam ba ke jing ko ngo kami na kata ke jing so thu kum ke jing so ngo ya ka e bo ble la pen em yang bat ya phi te nama kata ka don jimut shibun nam ta jonga ba jong phi kum ge bangai haba ngila so thu ke jing penem bat ngile ai halor jong kata ke jing penem kum ka jing so ngo ta ka dau ke jing syakri jing yeseng ka bangile jing puli tin jo ble ke jing rap ikiwe kinu benta bar khoi bangile ka dai tang ka jing so ngo đấy đây cái chính siêu cái liang tang cái chính songo ngam la ban siêu cái liang ya cái jipedem go bleu la ai ngi nama katang idon kamar sutu ang niru baya ka testament berem la penpau ha ka testament ka bat mai ya ke baro ke badan ha ka testament ka berem la rangim sutu kita beli pedikas dai puli no sa ka testament bat mai ban pet sutu mala penpau ya ka testament mai kam tam buli lai ya ka stitch Hebrew ka bakaran bas pangki nongrem jong ka testament ka berem ha stitch Hebrew nomor kata ka stitch Hebrew ka keren bet sapang ka ka bu Chris le kolong khamba kham janai ban ya ki hukum ban ya ki baro balai namen berem ha ka niam jong ki jiu nama kata ya ka testament ka berem lapen pau ha ka testament ka tmai penban ya ka testament tmai la bo re ha ka testament ka berem na bo re no ke jong ka testament ka berem ha ka ya ka testament tmai la bo re ha ka testament ka berem kata kabut ba kini ba ro ar markel yang testament berem tmai kilong ki badon kam ngidan kam ba ro ar ki testament ban suthu khamha ya ga jing pedem ngi yo leng ba uji Kristus tak dau aman la ka wei pui kitab ja ka testament berem ka kedau bet dei sapang ka jing pedem go jong blai ka bangin yo leng ba Kristus ti yo i ngila bani iyo Jisu ha ka kitab Leviticus ko bangila iyo Jisu kitab Exodus ko bangila iyo Jisu ha ka kitab Genesis kata ka de ka beauty bangila bani ha bang puli
ya ka jihikai Kristen na ka Bible ka jihikai tunrai na ka tien ke jong blai so nang ta katu ni ke jihikai na ka di kitab Leviticus kalong ka ba bandai hajan nu blai bat man kan maulut ya ki an ke bau blai ulai tang ki lebi na ka yeng jong aran ki balong ki lingdo ki la ban bat ya kini ki an ani kila man kan maulud ihapan kan maulud hi barakot kai bagi dan kamban le rain pra jongi ko mong ong le tangi puli mangi nu kan sem jing e wan kan maulud kita ya kita kom tangi kom ki kristan ngi dei ban suthu bangi la ban pau hak het jong blei lang ni mau kris kemut la ban simplify lut barakot ka bala tho kitab Leviticus ban suthu hak basuk kadai tang leng ba u kris hak sti ki buru nong basau khat san kan re wong dong ini bat scam ya ka jinget ya ka bangi phla namangi dan urang ba lingdo obakrau balai hado ka jingdan dekat ublai ujisu ukun ublai urang ba lingdo jangi umlang uta ubamla aban sngolem mi jingklot jangi penban ngi dan urang ba lingdo ubala sya pensyai haki eke baro kum mangi rei ubam syem lale pop dongin sus kam te walet syakakat ublai ha ka badan ka jingai ai hang ta ngin yo pediang ya ka jing isnai bagin syam ya ka jingai ai ban yarap yangi ha ka por ba ngi don kam to kalau ka ba ban buat thik patik kumbala hikai haki an jong ki jiu tam tam bagani kitab Leviticus ndai ling ba ukris pat ngi dan kam ban suthu bat ngi lech chau blai mdai shu haki rukom haki niam haki jingai komba hikai hakates ben kabarem ada ngi lech chau kris tang lingba ka jingai da ka jing so scam ba ulong urang ba lengdo ba suthu ya ki jing tulot ki jongi chaka khat ka jong blai ling ba uji kris ngi lech da ka jingai ai ban yo pediang ngi snai ban syam ka jingai ai hakmat jong blai dai tang ling ba kris kawut ba urang ba lengdo uba halor ki lang ba lengdo baro udai uji kris om shu kum haki por jengki kon Israel bagi haban ya jau tau rang ba ling do uba kerja do uba gi hablet na kapor si kapor ban ai ki jingkinya chau blai bat kam long ka besuk ban le kum ta namar ken hab ban pelut wat ek ai ka bagi don nama kata kalong ka barem do ba ban wan hakmat jong blai ha ka tesmen ka berem ha ka tesmen berem kalong ka barem do ba ban pak kenya si pak kenya man kapor bale pop dai kat nu ken hab pelut na kam ta ki jingkinya ka jongki tapi pet yang sacrifice bagi le aki ko sel dai kare ke ba ki hapan pelut ya ke pisah jogi hapan ya pelut yang jinan jing em jogi hoi ki ba khamduk ki ai ki ba khamrus ba ki ai dagi ki dagi jingri ke bakan sai tam na ke bakiri bat kom nang hiar kat kom ke jingla ke jongki kar do badan ki ban hab ai jing kinya sublai tang da kiling dukoru namar ba kumbalong kalong yeng long sem ke jong Jesus Christ namar hageduna hagejingyo jingkot te kalong ka barem dor banan hakmat jong blai na do ka tesmen ka barem kendai kam ai kata ka jing tikna ka ba serta banyo e ka jing ma pi pop namar kumangi omene de ka singi jo ka Jesus pa ka de ka singi habaki haban wan man lau sem ban ai jing kinya bat kam long ka besuk ban le kam ta bat ru kalong ka ba bun kam ba e bat kalong ru ka ba kta ba ya ka yo ka kot jongki te kumjuru ya ka jingkinya ka batang sisien dau Jesus halor jong ding panang dan kam masuthu ba kalong ka ba remdor ado kata ka jing sya ka jong Jesus halor jong ding pana kalong ka ba remdor ha do kata-kata na kamta jongi na baktin jumlai kong thiet no yang abadi pi daga dorba kasnam ka jong Jesus Christ tang sisen kenya ukris halor jong ka ding pana la penjanai no ek jing dei jong abadi pi pen kuat no ekapop ke janga banyak pi hakasti iburu ko bangila puli meneru ong re ukres ula aingu sisin kenya na margi pop tang sisin kenya dan kam balet manusnem dan kam balet margapor ka jinga ingu ka badap biang junam barhadin ula syang hakaliang kamon jong ublai menta ukres udan hakaliang kamon ke jong ublai ti kamon ke jong ublai hang tau ap menta tat anda ublai ula pendem mi ginong syun jong ukum ke jingyo kejat apa ki kejat jongu kawi ke sengi inong syun jong blai kham tang syaitan amdan syu gabor un pandemi kita baro ko kijat jengu tidak ka we ke jiknya ola penjanai hala kata kita ke balapan kuat na kapop te nama kata
tang season kenya ke jong jisu lor jong gede phana la ba no ki pop jong aba jong pi pop jongi ke de karam ka bangim la ban siu ade ukris season kenya lor jing phana u ba no ki pop jong aba jong pi kata ka pen sting ya kata ka ji de jongi kata ka pen suk ya kata ka ji de jongi berpi tak dau kolong ka besuk ban ngai hau jisu kris tang ban em te kalong ka ba kham e ma tang ban em kum kita kenong buat jong jisu kalong ka ba kham e re wala kata ru kam dei pat ka bor jongi bangila ban le kam ta dei da ka jing ai ba da ka jing pelak jom lei ngila ban pendep ya ka ni ka thong ka boleh lakot nga ba de pi kani ka kitab ka keren ka bangyo ki jing kai na kani kitab Leviticus ibarakawai ka keren sepang ki jing bam ki jing bam bagi dei ban bam ki jing bam ka bakhoj ki jing bam ka bam khoj komnu ki bre ki long khoj ha kani ka por ki long bam khoj ha ka dai ka por ki yeng ki bam khoj yeng ki bakhoj ba kam ta ter Haga ni kita perlu ngin pulih sepang ke jing pen ken mau yang i bangi dan sibun ki jaj pop. Dai ki bangim la ban teblut dan sibun ki pop bangim la ban teblut. Dai pop ngim la ban teblut. Kum ta ngin hap kiar na ki jing kwa lalot na ka nugo nugo ba pentingit yang i kanang bangi la ban pen ngau ba yau blai. Ka hikai lim ba ki jing knya bai kun sel ki ai so blai. Ha ban hikai sepang kum no bakin em ko jim ko ba khoj. Hadu ke jing ai jing knya ro long ko khoj ki batlem baklem thok bria wat la kita ke jing knya ke pen subhai ublai ki khon Israel ki la ban le kemen ha ke jing non kat utrai bo ublai ta ka ba ki ko ngo ki hukum ling ba ke jing knya ban ba ke jing em ka ba khoj ti kum ki bangai ru ai ka kam ram jonga ba jong pi kum ki bangai ke dai ban le kemen be jau utrai ha ka jing don kat ka jungu gen le kemen kata ka dai ke jing em ka ba ublai kwa nga ba em nga ba de pi bangin em ka jing tu jing jing ko long ban le kemen baik ha kata ka jing penim ko jong blai nam ta jong aba jong pi na mau la pen kerpang ula ai ngi kata ka jing lai lut ling ba ka jing kenya ka jong jisu halor jong ka ding phana te kum ki bangai ni dai ban yai bedang ya ka ban em ka jing ko ba khoj bar plalot au blai ya ki pop baro bar smutu bangi dan kam ban ya ringkat ba blai bangi la ban le em kumta dai te balai ka dan kam ka jing plai ki pop jing plai ki pop kolong ban kam kanang bangi la ban long ki bas dai ngin sting ke jingkit apa pi pla dai pi sting ke jingkit bat pi dan ublei usobha kata ke jing pla ka jongi na bangi so thu bada ka bor jongi ngin nam la ban le ai ru em ti nama kata bangi dan kam ya kat bo blei kanang bangi la ban em ke jingim ka bo blei kwa yang aba de pi ban em te ka phang preng jo ke kitab Leviticus ke dai ka jing long khoi jong blei ka bo blei kwa yang aba de pi ru bangin bot ya kata ka jing long khoi bat katuk ane ki benta ki khot ki badan kam ha ka kitab Leviticus sim tang i arli ni di khot ane Leviticus mriu khat lai kong ha bagi thang ki jing thang ji ubi ha ka duan ka ding kam julep baro ar sau kenta baro sitio baro sibnai baro sisnem ka ding kam julep ha ka duan ka keren sipang ka jing em janga ba jo pi ru dai mau ngi dai ke jing ngi dai kita ke jing thang jing ubi ka ba pen soba ka mat jong blai kan mau blai un syam ke jing soba na ka jing em ka janga ba jo pi mau ngi dai ke jing kinya ke ba em dai ngim dai ke jing kinya ke ba yap ha ka des membrem ki on ra e ki mrat ki thang ka duan bar ki yap no re manga pi dai ke jing kinya ke ba em bo blai syam soba da ka jing em ka janga ba jo pi te nama kata ha ba ngi ya ringkat bo blai Đấy, ni ha ban bot ya ki hukum ke jong blai. Suma re hukum ke jong blai, bot ya ki blai wangi kun sel namar ngalong trai. Blai jong ka Bible dai blai ba hikai ki ber thik pa thik ba ki dai ban bot. Bat blai so bhai ki nu nu ba pen kriya no na ka hukum ke jong. Na do ba blai dai ha ba blai Ukraine wai ko hukum kwa ki ber ru ki ya kamta kem dai ban ya laj na kai ba blai kwa. Nama kata tong ni pule ya ka ni kitab Leviticus man so thu sepang ka ei bo blei Ukraine ling bang ni kitab nam ta ka gm janga ba jong pi kham tam bang ni be sa kata ka jing long khoi ma pi puli ha ka kitab ha ka nong ba khandai jong ni kitab Leviticus ka fat ban kong ka khot ka ban kong bat ka ba ar ka long kum ka jing kentun ba jong ni dai ka bangin utrai wong utrai u la kran ha Moses u la ong to kran ha upai lang ki kun Israel baro batu ong ki to long ki ba khoj na banga u ba khoj utrai u ba blei jong pi long ba khoj na banga long ba khoj utrai u ba blei jong pi dai
Abreng jo gini kijing batai benia spang kijing kinya spang ki ke bai dai para brio abami na kajing mani yo blai phang pedang hi kadai bai bo blai kwa ya nga bada pi kwa ya ngi kum kita ki bo puli ka ktien ka jungu bangin kajing em ka ba khoi kajing em ko ba pen kerpang kajing em ba pen ya pher no na kita ki bom dan kajing et hau jirpes ublai kerkun prajongi baralang nam ta ka bura mu jo blai ublai kerku bangin ngi puli sisu ikini ki kitab ane